Kanyo Tribute Council HYC Mount Russian Circle haringkat kinangalam shnong jong kashnong laurum jam hakas bala jong katayo kila lej banyak kedua markhmat yang menteri katanat PWD uba prestun tensong hakin shi ban pinkin mau halor ka jingdan kam jong kashnong laurum jam ya ka surok Usamla Michael Padlia General Secretary HYC Mount Russian Circle ubalong ru usodar kashnong laurum jam ulai yo ban IT ya ka shithi sha menteri katanat PWD halor ka jing angnut kashnong ban yo no ya ka surok katana du kashnong dam mauli syaduk lauren jam. Nagalyang jongi kum kaseng berengkat kini alam jong snong hi borok kawai ni lawan menta ban bu ya kene ka city ya ka ban nagalyang isar preston song ila yo ya ban ai ka signature ke jong i bat ban pha sya ka department jong plu di hang ne mairang di nagalyang jongi kum ka kum kini alam jong kaseng bat kum jur kum kini alam jong ka snong ni yo ya ka ban bu ha ka make ke jong executive engineer jong plu di menta hang ne mairang di nagalyang jongi kum ka HWC bat rengkat kinoilam jong kasnong lauren jam hi bro kawai ngi da angnut bat ngi kerman scam bale se da ka jing yai trisitom lang ka jongi na kamta ka jing bit jing biang jong ki paj ba nong snong jong ka lauren jam le se ngin yo ban khet yo so jong ka jing trisitom bat ba katei ka dong bat ka than hang te kan yo no ya ka surok ka babiang di nagalyang ka jong executive engineer habangi keren markmat badu habangi ai kini city uloong ba kabasa menta kalong setang ya ka gift date nangnu ka jaka bat nagalyang ka jong ka department piludi kan sayo ya ka ban lek ban survey no ya kalanti nangnu kalanti ka ban de ban yai kata kemut ka jing angnut hi jong ka snong bat ka sang hi kalong ba ladai ban idon kam ban yai na lauren jam shadu domoli dai shadu domoli di kermen ba habden ka jinyat nanti ke jongi kum kaseng bat kum juru ki noilam snong jong kalor jam kila ban penbej renti kenang ba ngin yo ya ke jaka ke bobiang bat kenang ba nagalyang katanat ludi kan yo ya ka ban sorbi no sen kenang ba kakam kan ya se kemat